Hublay pibaro ngade I marina kashnong try jonga de na leiter mat ngapriang ngobhai pi baro shaka ni ke channel jonga leiter roots ali ken nginyalit lang ban nga shaka way ke building kaba ngaro ngandang let kasin banengkong bat kamda jenga shu pi nang ni kade kan ni ken hang ni bat pitip kani kade ke building haka bangila ban shem arfulai teli ki cinema hall hapo jongka ali ya chat wood yo sedang nok ka phlim kerja karung kade nang tei naneng namar ba kade kerja kapit cinema ngila ban shem ha saudong jongka ya bun ki restaurant ni ngam ngula apsyu ban le runga po tapi namar ki pen I ka phlim ka bangala kwa ba man le pen bat ngam tep mapipat pilayo ini am ya ka phlim ali ngan pen I pi ka phlim ayu ka banga kwa ban le pet menta ka sengi namar ba ka dan hado arfulai teliki hall ti ali ken ni le juat ka phlim jongi ken pen I ka hall number ayu mo khat san khat nyo khat khandai day kitay hang tay kidai ban pen I shibet jan miet ki bun plan kita ki phlim ki bangampat yo I kani ken kabut jong ki phlim ba mensengi number ayu mo ka phlim jongi kadai ka hall ka ba arpho bat ka kerteng ka phlim kadai ka avatar bat kani ka phlim ka bangin letpet kandai da ka 4DX namar pangampat jo I menu ya ka phlim ha ka 4DX ti ngalas ngo kende ha ka men CMP oh pet itai ibrio ipen ibang yang ida ke jingbam tang bas new bok ngalak dat bamja huat lada kipen ibang makna kum di ali nginya let tiket nok shuapi namar balak jandai kepor kate hang tei la tho badia tiket ade ngihap yat ha kata kejaka balong khongwan kum kesurok kathap I kum kejaka parking iki kali penban pio I kiti hang ti kibre kula yang lan ban tiket ngaru let yang lan no hatien kini kibre ngala bakla phi kam dai hang tu namar baka hall jongi kadai number arpho katai hang tai ka tiket counter jongka hall arpho don bok pa ulan da jrong tang ba ka bai tiket ti ka khamrem phi ka poi shajar khandai spa tengka ka wei ka tiket hure ngla yo ya ki tiket 4DX ka ken thup de ya ka ni ka yet khmat ka dei ka yet khmat ka ba kham kerpang namar ba ka dei ka 3D wow ka heba ka sentut pianga tang bada kan ni ngalaban pet ye ka phlim ha ka 3 dimension oh ka hall ka lapli ali ngineli rungno ni haban ai check chua ye ki tiket hai ni ba ali ngineli iwat ye kata ka hall 4DX ka bakam kerpang namar ka ni ka building ka hebha bat ki don arfulai teli ki cinema hall ngatrai ka don shaka ni ka liang kani hang ni ka phlim avatar bat kadai ka phlim ka banengkong do bangan pet ha kani ka 4DX kani kadai ka jakarung bat kani ken kadai kata ka hall bakerpang ka bangila ban pet ya ki phlim ha ka 4 dimensions kan long kumnu mo kata ka 4DX namar nampat ju experience kija ka shong jongi ki don hang tai apdeng kini kija ka shong kilong ki bakerpang ti ali ken nginyelit pet na jan ki kerpang ha kano ka rukom mo nengkong pet ki don ki jingyu kejat ro nang ta ka jrong bat ka he phi kata ka shuki yanga ya like not shua jacket phi mo bayo asngu shit shibit oh ka scarf ro phi wat dia kled ho mania denggi kmat 3D ani ka jrong pa kata shuki yanga
pet nga balengkot ti ki kejat kim kata ya ke jingyu ru kabaar kadon uniu pai baret ang ni kejat ban sempat ya ki kowa kabalai kadon kini ki budam hang ni bangila ban knyot ladangi kwa ni em ban yo jing kenchat water on water off kani hang ni pat kathliu kadai na kabantak iklat popcorn kat baya ki jingdih pat sya kabasaw nang ni nakathliu ken kan sami ke jingsma bapher kat kum badan haka phlim kabasan pat kini ki shuki ken kinsakhi kan ro bat ki sawang shani shatai kajing ya pher ban riu pat kalong ba ladang shong shania hang ni ha shuki hakapor baya sho haka phlim hanangin sayo ngau ya kajing sho ne tiet hakamet jongi ki wei pat ki effect ki bangila ban yo na kita ki pangkha badan hang te ha kan ro ki de ka jingbeh kal kayor bat ki wei kala de ka por ban sedang ngandeng no ya ka yek mat 3D token ngini enjoy no ya ka phlim avatar hakate ka screen ka bahe hang te tang bahaswa kata ki bataya ngiya ki rul ki an sya bandi jingdih kamtami ki jingdih baklut nangta sya ya ki kenarit ni ki kimi ki kapa ban shutum me ki kun ngati ngada shong bhano api yo shukelana kani ka shuki kani ka phlim ka deida ka 3D te wat ya klet mo ban ya denggit kemat ani kelas dangki kata ka shuki bat kala pasat ha kani ka hall bat ha kapor bajai pat kini ki shuki kimki bat ngila ban bam popcorn ha kani kapor kani kadai ka scene bayale persyak ki breu ha kiling nakata kadaw ki shuki kilaki ken ro bahasa ni shatai wow lapang met penban kermen ngano mahap syache shakmat wow ngala syak senrej ngam yo i bahasyo ngahap nyat kayet kemat mentapat laki ki jaka shongkum baki habashong kalieng ani kalatan shan sakalat pi namar bakadan gajing siat suloi kat ba menta pitep mas ngokum badan basiat yang anadien kaki tuk na terpeng kum badan basiat ni basyo yang kat ba mentapat kadon jingsma ke basma bang baha kadon jingsma ki syntiew ki skut bat jingsma ka cloud tapi ka shuki jongnga ka ki malumala shani shatai kum basyong halor dragon kat ba mentapat ka be kal ka bajai kal awai no api ka phlim ni ngas ngomuja ba kata ka pe phlim 4D XP bat kalong ka experience ka bas ngau tanan kasimpor jinlai kanta bat wat lada dan break ro lap bayos ngau tu pi bak layat kapor ngala palet jingmod ba ha ka phlim bat kitu ki special effect ngala syak senrej nang ta la syak akan ro ha ka shuki syak sempat na ki kowa ngala syak kura de na kamet ni lalong kumbale exercise kabangas ngau tenat palat kadai ka jingsma ubi ki syntiew ba ka jingsma ka klau de tangkat tu shaphang kani ka experience 4DX ngin sawan pat hakoi ka por bat kini ki yet kemat 3D mo bye saya Shong baro pas ngau bahawat klet ban subscribe ha ka channel jongnga like Terra Roots bye ngin saya kendo pat la syam tayo